Hari ni kepor ka mementang kwa ban kren ko ke subject ba kata kalong Kheiñ kordor ya kata ka ba pidan. Kheiñ kordor ya kata ka ba pidan. Today tang ni kepor nga kwa ban ai kublai shwe fi we baro aga kerteng ka jong trial no penem jing you Jesus Christ but ngai kene ka khubor kene ka jing kai kene ka sngi kan da I mean see me fi kan I jing start if kan I jing champang ya fi ba ngai ba kene ka jing kai kene ka sngi kan da long shisha ka jing ker khu fi but da ka jing iet nga krani fi but da ka bor ka jomen sim ba ko ngai kan kta kan pen do kan pen kala ya ka kom perkhat ka jong i but ya ka kom so tho ka jong i aka ha ka jing hangani ka sngi kwa ban krani kene ka subject no try bu ka do no jonga namar ba pon sin ngim so tho ban Kheiñ kor ne nyau kor ya kata ka bangi don kawai na kanuksa ka long ba ka Bible ka long bu dong tu khon uba uklam nyau kor ya kata ka jing don ka jong u ha ying ka jong kpa uklam nyau kor ru wat yelo jong kpa jong u wat yelo jong men jong u ru tading ta habu don ha ka ying kpa jong u ka biang lut ka bam ka di ka biang lut let's say ka thia ka dem ka biang lut ke baro ka ba udan kam u yo lut na dong shadong u yo ege jing it ke jong kpa la da ka de ka juk mental let's say udan ki kali gitar ki baru kom ke jain ka nep ka ba let's say tang ban phong ru mla sho ki juti la ne kita ki baro udan kam ka mobile phone let's say u change pang da way kum ta ter udan lut ye ki baro kat ba udang don ha ka ying ke jong kpa henrei nyokor ya lau jong kpa nyokor ya kata ka jing suk ka udan nyokor ya lau jong men ya kita ki bu yo uklam nyokor tadehing tam namar ba uklam nyokor uklam sung thu ya kata ka dor jong kata ka jingker khu ka ba udan lane kata ka jingker khu ka ba yo haga por ka ba udan ha ka yeng jong tau kpa nyokor Kheiñ snap iru ya kata tadehing ta namar ka jing bam nyokor ka jong u kawan ke jing raha haga mensim kawan ke jing kwa lalot haga mensim tading ta uda pano ela ke jong ka baha ke jong u bad ya ka ba umi no na la jong ka yeng pa jong u bad uda let no shaga ta kari nong wei ong ka tin ke jong blai tading ta tin jong blai ke tho ingi ba hadien kat tu kat ni por hadien kat tu kat ni por kai ka baja bau niu brio usung tho pleng kata ke udan kala nang rwa kata ke udan kala nang lut bading ta kawan sunan saka nem sniu ha kata ri ke ulet ha kata ri ke udan kawan kan nem sniu bat hadin nang ta kalut ploin kata ke udan bat kata ke uyoru ya kata baro ula yo no kpa kata baro kala lut bagi tin juble ge tho ingi ha ga bakhat do ula ka long tang nong apsniang boru haban bam ru ye jing bam jong hisniang kata ka dei ka boy ka nuksa am ka ba try ai ngi ya ka bangi haban snow tho wangni ka pon mentang awan ra ka ne ge jing kai bangi haban snow tho nang kong ya ki eki ki bakan jado ba ka bakan jaman sim ya ki jingker khu ki bakan jado ba ki jingker khu ki bakan jaman sim ya ka ba bleu ai ngi ha ka bakan jado le si mapi mo kum ki kon u bleu la ker khu fi shari ki mi pa gi ba it ye pi kiba ai lut na kamta jong phi kiba the lut kim Kheiñ ai shu iladi na kim nyo ai shu ili tang babyang ma phi ki sha sistem yu slap yu priai ka sngi yu nai ki jing ki jele ki wana ka jing ki sha sistem tang namar ban pen biang yi ki jing don kam jong phi tang ba phi bin biang ma phi ki khon ki sha lut ite ki jing baro ki sha ki jing ran ki sha le se ye ki ai baro tang ban yo ban pen biang ni phi ban bu school ye phi ban ai ka bam ka di ka ba hula ya phi ban ai ya ka riam ka bet ki jing don kam ki jong phi ba man la ka ski rei dan apeng jong phi ni ka porta ba uksuit am open sarong ya phi uksuit am open ma la ka khamat ka jong phi ba phi mu i te ba phi don ha ka yeng ka bala kerkhu phi don ha ka yeng ya ka ba blayam ula bo ya ka ba pinyo ya ka jing suk ba pinyo ya ka jing kemen bat kam tam ya ka jing bah ga jing ga jong phi rei dan apeng jong phi kum phi ki khon ti mo phim Kheiñ snap te la ka jong ki kpa ki kmi ki jong phi phim Kheiñ snap ya ka jing trishtam ga jong ki phim Kheiñ snap ya ka ta ka jing le shitam ga jong ki na ga manta jong phi ha ba ki mai teng phi sungo kum ba ki si ya phi teng ha ba ki pen bet ya phi sungo kum ba kim Kheiñ kor ya phi Pi sungaw ila di ba
dan bagi ya pim sungguh tu ya kordor jong ki mi ki kpa pim sungguh tu ya kata ka ka baki kile na ka banta jong fi kalau dai ya ya ka jing shab an shu imbet ka jing im ka ba suk ka jing im ka ba kemen don na preng jong fi li ki mi ki kpa kim pha te fi ban trei ban kta ru ki shu ong bi shong hai yeng kon krek kot la ni ma le ya kata ka ba dai le jing ya sek la ni pule ka tin ka jong play la ni ma le se don na preng jong fi wat tang ka jan la jong film ju sai ni tang ya ka pliang ru film ju sat te ban pen khoi ne ban sar yeng film le te wat ya ka taru na mar gila don ki shakri shakor ka yeng ka sem ga jong pi ki kimi ki pa am ki pen biang lo dong sidong ban pen sup ya ka jing ga jong pi hin rei don na preng jong pi ka ne ka por pi ong bagi kimi ki pa kim it ya nga film Kheiñ kordor de kimi ki pa pi nyo ya ki se kum kita ki nyot aga jing ga jong fi kren ma ki shkin tien pi pen pai tien shi pogan tien Padang tek kadon kani ke jing sngo ka men sim jong pir ong ka bha na nga shong no i parlok jong nga nga mi no na la yeng yani nga la ban le no de ki ngan yo e ka ta jing lai lut ha ka men sim jong nga padeng ta am kata ka de ke jing perkhat am ka bakla do kata ka de ke jing perkhat am ya ka ba kan sapenjot ya piru ha ka we ke sngi tadeng ta ko aban kran ya pi ki khon ha ka ne ka por lada pi yo e ki kimi ki pa am ki ba i fi ki ba pun biang e fi am ki ba le lut ka bahan ta jong fi Kheiñ kordor ki na mar ka mentoy am da la yap la shai am fin yam halor ka to lom jing tap jong ki ka mentoy re da la fil adu ki ban benut ki hendrei ka dei ya phi men ta kat baki ki dang don am ya ka ba fin i ki fin puram ki bat ya ka ba fin pen so bahaya ki na mar ban adu dang ret kil akit kil aba i fi na do pelapun kan ma we ka kmi ke jong phi le kil akit kil aba i fi na do ka khpo Balka haban sya ki jinjar ki babon rei ka kit la ka kit na marba ka kwa ban penwan ye pi shigani ka perthai bat ya ka ba kan yo ban kedup ye pi kan yo ban le bha ye pi ba kan yo ban kerkhu ye pi rei mentan da fila kham he la kham san pi sngo teng teng ka kemi ka de kan dong shun ka ba kraw tam ge ji im jong fi ne khpa de dong shun ba kraw tam ge ji im jong fi Kheiñ kordor nga kran ne ka ni ka por nam ta jong fi Kheiñ kordor ye ki kemi ki khpa jong fi Kheiñ kordor mà đều blay bla ai ki ha ga jing im ga jong pi tadeng ta la da film nang ban Kheiñ kordor am te ka bamot hi pila le ben ji shai la di kom nga ong i pi man tan kam men toy ba pin yam da la yap i mei pa kan men toy ya pi kan no men toy da le li da fila do ya ki bar ka ba ar ga ni ka por nga kren na ka banta jong pi pat ki badon ya ka sba ka pho ki badon ya ki jing kar khu ga jong blay dan na preng jong pi pimla ban manage ya ka pisa pi yo ai ka pisa fi pulut bi kum to fi yo ai ka pisa fi thiet ki bam ler kam mi chu thiet be ya ka ba phila don ro tading ta am ka ban fi Kheiñ kordor ya ka to ka pisa na mar ba ka ni ka pisa ka dei ka bo bleu ai fi tading ta onom thiet kai ki bi chu thiet kai kum to ki bam la ban penon kam dan ki breu ki thiet ki kali la shutiet kai ki kali tang nya rom la nya shu dan deng jo ki shutiet ki jan ki nep yawa taman phong rom la shu bu ang to la shu bu thu ang to la shutiet kai mo ba dan ba shutiet kai ga jing bam ki ba le se phim bam ru la shu bret no dan deng jong pi le se mo shutiet kai lom ta gen splut kai ha ga bam ga di ha ki jing bam ki bam tai ki jing bam le sem ka kiat jing di le se ma ku kita ki jing di ba pen bu a te ka pisam ka de ke jong blay ka pisa ka de ke jong blay ka de ka tam na nget ko ma phi ki mi ki pa ro te la da pi pe la ke jong ki khon ki jong phi la da pi pe ba kim pat la le se ban manage ka pisa nga nget phinum ai than ye ki ru la da phi la ai le se kim nang ban manage ka ta ka pisa ne ban penya ye ta ka pisa phi la ban shim no ru ya ka ta pila ban shim no aru ya kata na marba kempat la ban penyat ya kapisa kalau kum ju yang ngiru ladang imla ban penyat ya kapisa pe yo bau bleu shim no pe yo bau bleu wong ang ampat ibiang ikine tadeng tam yo ba pido no tagade kata am kapisa ka de we ba fi haban nang ban manage kan mau fi yo ka pisa kan mau shi blay bo de blay ba ai ya ka ka pisa ka spa ka pho pagade ka ta pi a shwa shi banta na ka banta try kam dei na mar ba ka de ka hukum na kam dei na mata ka ek eru de pi ai kum kata ka jing ai ka ba fi sno tho ba fi de manager
ubah jong blay marka spa kam de ke jong phi ke jing don jing em kam de ke jong phi phila shio de ke jing e ke jong blay de ke ba de ke jong trai phia ban ai ke jing Kheiñ ke ba biang phia ban ai shu trai ke ba de ke jong trai ta de dau jisu ong ya ke ba de ke jong kaisar phia ba shu kaisar ke ba de ke jong blay phia ba shu blay ka wei ne ke shipo ke de ke jong blay ki so nang kong ki de ke jong blay ki jing ai ngo ki de ke jong blay ke ba de ke jong blay phia ba ai ya ke ba de ke jong blay Badi ka badai ke jong kaisar fiap ai. Kasau jong kaisar. Mo kadai kata na kwa ban ong fi ka ni ka singi. Biap ban nang ban manage ka ni ka pisah. Tadai ta la da kadai ban ai shu breu biap ban ai shu pisim ka liang. Biap ban siu. Ki nong trai ke jong pir biap ban siu pim dai shu pen trai ki en rei ka pogot ka singi fim ju siu. Da fi stu bam la ban siu nai bo nong trai hiru ka biang hi kum taro. Badai ta na kwa ban ong fi ka ni ka singi. Pihak ban Kheiñ kordor ya kan diga pisah ka bapipidan wan nom shu thiet kai ban shu perlut kai ya ka pisah kumba nga ai nuksai fi la ai option ya pita la ne la ai pi ban jiet thiet ka kali ni thiet ya ka jaka bon ki bru ni ki sngi tang ban shu pen i mo ba ngi rius pa thiet no kali ka ta diga babakla ngam de pen ram fi re ka ta ka diga babakla la pi yo ka lat mo ban jiet thiet jaka ni thiet kali ba thiet ka jaka nomor ka kali marsen mi na showroom kala tat rega jaka marsen thiet hang tu ka sngi kala kiudor tadeng ta ka asset ba ka liability ki ong ni mo ka asset ka diga jaka ka ba kiudor ka ksero ka kiudor no le thiet ka kali ni thiet gino am ki tiar ka herdor no te pya man pe kumno ba pin pen roi ya kata ka ba bleu la ai ka ji im jong fi tadeng ta wa no pulut kai ya ki ai baro ya ka diga spa ka pho ka ba bleu ai fi kam dei fi ben pulut put mi kam to Kheiñ kordor ya ka diga spa ka ba bleu ai fi nang ban pulut ka jaka ka ba dei but pin pulut ru mo da kata ka ru kam bo da ka jing thau mde ban pulut put kat badan markan sapoi ka por am ya ka ba pin sakar do ka sapoi ka por am ya ka ba pin do no hiru da pimla ban manage ya ka pisah tading ta akan ni ka por pi ong ani si shaman shwa por ang yo pok ngi pulut pok ni ya khalai pok la ngi let che o thiet be ju pandor je thiet be pok thiet ka bam dei ban thiet ru shu thiet be kum to hadien la shu bret ka la shu long kam kai ki ta ki jing thiet kwa ban ngi fi long kum ta kwa pi osngo ni ka khubor fin kala no ta ko kom par khat ka chong fi le sementa fi don ha iba khndiat ta na ta ka ba khndiat em to le shwe ka ta ka badai ke jong blai ai ke jong blai ka badai jong kaisar ai shu kaisar le e ka ta manage ka pisa ka jong fi am Kheiñ kordor ke ni ka bo blai ai am ta ding ta bo blai un pen roi bet ya ka jing im ka jong fi namar la ula ban chania ai ni ba khndiat men ta un chania ru ha ka ta ka babon dan na pedeng jong fi ka point ka balai ka long dan na pedeng jong fi dan le si ki nong tre ki yeng ki sem ka jong fi ba na kwa ba nong fi ka ni ka si men ta pe Kheiñ kordor la da pi i sha ba idei ba kordor ba de heng ta pi de ban ai ru ya kata ka tulap ka biang la ne fi ban ai ya kata ka respect ka biang namar ba bai bon sin am pi mi i ge jing tre ju gi nong tre ge jong fi shu le pathar bi ki kran pathar tem da ka si ka sang kwa ban ai fi ka nuksa ka ne ka por ba kata ka long ba u faro am haba u yo Joseph am ani uda Kheiñ kordor u Joseph ha ka kti jong pharu de u asset na maraba haba u ai ka ne position am bo ai sun ne ka kardan am u pharu am u khondan kaman le e sho de u ne nong tre jo u de u ne u mar au jo u la ba dong u ne u ba u thong kom u ta u manager ne u to prime minister u ne u le lu na dong shadong ba de ma u ba pen roi u pharu pin kan ma wini ka wei ba kan haga por ka ba ki briu ki wan mosh po Egypt na manta ka jingbam nan kong ki wan ra shay ka pisa ki ai ka pisa la yo e ka bam in exchange ma lai bu jili da ka bam ki la yo e ka bam astang shipor ka lut no ta ka bam kim dan sho ka pisa ki wan ra da ki jing ri jong ki da ki marat ki jong ki tani nan kong ka pisa ka apoy po Egypt ka ba ar ka poy ki marat nang ta ka balai kim dan sho ki ki marat kila yo ita ka bam kila lut ita ka bam ki don sagi jaka kumta ki ya bujli ya ka jaka ka jongki da kita ki jing bam na banta ka kpo o jongki ba deng ta ba ka pisar ka poi bi chu paru nang ta kita ki marat ki jing ri bro ki poi chu paru sa ka spa ka pho na ta ka mut nong sa kita ki jaka ki putar ki poi lut chu paru but dehang ta ba ka Egypt ka sarus pa hatu kata
balai ngala banong uni umra ubadan hagari ke jong paro udai yaga ba uparo itu ka banong fi ba u Kheiñ kordor uparo itu bo ni udai asset badai heng tam uni shisha udai uta ubala balong jingkerku badai heng tau ai yaga kerdan hau baru boy u bong long manager badai heng tau penroy Kenya kata ke jing tre ke jo badai heng ta ka banong fi ke ne sengi mo gila banong ki bahiyeng ki basam desi ki bala ban long jingker ku fi wanum berat no eki kumtul ni ki parlok ki jong fi ki bala ban yarap fi ki parlok si ki bala le bahage ji im ju wanum kenyut eki henre Kheiñ kordor eki tadai de kini ki la ban long jingker ku nam ta ke jing im ke jong fi tadai ing ta ka ban long fi Kheiñ kordor kata ki eki bo bleu a ha ke ji im fi la de ki me ki pa la ki de ki khon ki jong fi ne da ke de ki ta ki spa ki po bo bleu a fi ki breu ke fi kendo ke ji im ke jong fi Kheiñ kordor ki namar ba ke de ke connection ke bo bleu a ke de ke jing ai ke bo bleu a da fi shakri u blei ka ban long fi berkata ke jing shakri kata ke fi don Kheiñ kordor kata Wana bong kabiang ngan lech ni istai ngan le kabiang kam jo ngak no fi Kheiñ kordor wat ya ta ke jaka ka bo bleu la ai fi Kheiñ kordor namar nget bo bleu udan ka plan ban le ai isu e ke jing jong fi ya ka ba finang roi isu ya ka ba finang man bha isu ya ka ba finang yo jingker khu isu ha ke jing ju fi lada pinang ban Kheiñ kordor ya kita ki ai bo bleu ai fi kata ka di bakin jado ba ka ba arang ni ke di ka bakin jaman sim kan mawi kan eka way bom dan way pat ubla eat fi kumbau eat ublay fi tading ta kan eka singi kwa ban ong fi Kheiñ kordor ya ka jing eat ke jong blay Kheiñ kordor ya Jesus Christ Kheiñ kordor ke jing sha yap ke jong o ya ke jing sha kanya ke jong ka ding pna Kheiñ kordor te ya ka eke bo blay la le ke jing ke jong fi la phim Kheiñ snap la phi Kheiñ ba ka jing le ke jong trai kam dan jing man toy ke jing jong fi pila le ben chi shai la di pila penduk chi sha ya ga jing im ge jong fi pila le ben ji sha pila isi sha yela de namar habo bleu it fi Kheiñ kordor namar bleu pite bo bleu Kheiñ kordor fi u bleu de Kheiñ kordor palat fi ta de ta kwa ban ong fi ke ne sngi Kheiñ kordor ke ji ge jong bleu Kheiñ kordor u bleu ge ji im ge jong fi Kheiñ kordor ke e ge bola le na ka man ta jong fi na rom dan wei ru bala sha ban yap na kamanta jong fi na ban sha shitom na kamanta jong fi mdan wei ru ba dan ne ta ka men cmm hadu bu da it la jong jing hadu man da yap te mdan ta ding ta la film Kheiñ kordor kat ye ke ne ke ji ke jong blei la film Kheiñ kordor kat yu ne jisu pila le ben shisha ya la ka jong jing em ke jong fi ko mo fi men ne kon strong auria namar bu Kheiñ kordor u do lo dige ke baro Hadin nang ta usung tho bo sawan phai shelo jong khpa on da lo poi hagiyeng khpa ju ke ba kerdo mdan chi kerdo ru ha to ka ski u yo ke jan kup ko bathmai ye ka ta ka sati ko bathmai u yo pong ru te ki juti ki bathmai bat ka don ru ke jing khawai ka ta ka ye mdan chi kerdo ru ha ga yeng ke jong khpa ta ding ta ha fi don u blai ke ji im ke jong fi finum kerdo ye ka ke ru ha ga ji im ke jong fi Tadi inta Kheiñ kordor iki boro bo bleu ker khu fi Kheiñ kordor ka kam ko bo bleu am Kheiñ kordor bun cnm yo ka kam yo ka kam jong malik ka kam ki breu ta raw trei torti le torti kan mau ba ka to ka kam ka dai ka ba ayu blei ba ngi dia ban Kheiñ kordor yo to jing trei namar ka dai sha kum ka ta ka jing mani mdei bangi mani yo to ka kam ringi mani yo ta ba ai yo to ka kam ngi Kheiñ kordor yo to ka kam namar ba dei bla ai do blei Drenta fitrei ki yang breu, fitrei hapo jong ki breu, fitrei hapo storkar, fitrei hapo jono trei na do kamen siam. Trei na do ka do anot ke jong. Pi waju trei tam mandap, waju trei tam bakan poi no ka por ba pin mi no ban lek no na ka to ke jong trei ke jong pi. Noi trei namar ba fi Kheiñ kordor yau tau ba ai ka ta kam. Ina duai ke ni ke por ka menta. Tra ni ke por nga ai ngo ime ko pa, ni ke por ka ba kordor. Ya ka bang ayo ban ya kran bi khon ki jome ko trai ya ka bakin Kheiñ kordor ya ka ta ka ma ai ka gm ke joki trai la dagi ki mi ki pa la dagi spa ka pho ki porlok ki porjor ka kam ke jing trai ka no ai ben ki khon jome tra kin Kheiñ kordor ya ka ta bakin omle pathar shu na do man ta gisngi bakin omle man ha ka ei ka ba me ko trai me la kerkhu Roi trakin Kheiñ kordor na mat dagata ka baki ki Kheiñ kordor nga tip te tra men pen roi shu ablai ya ke jingker khu ka ji im jong ni ki khon ki jong me
kerku tra ini gi ko na gane kesngi bakin yo asya kata ke jingsuk thu ban Kheiñ kordor ya lagi jong kimi ki kpa ban Kheiñ kordor ya kata ke ying ke balakai ki ban Kheiñ kordor ya kata ke jingdon jing em ke bagi ki yo aga jing em terang ada dua men kerku belai ini gi kon gi jom haga trai ke kta ke yo ke kot na dong shadom pada baki Kheiñ kordor terang tip memedan ban kerku palat iki ya belai ke jing em joki dua men kerku men pensle menang ai ko trayo men sim bakoi dua nga kerku ipi ke negesngi hagar tengu Jisu nong panem amen ba amen amen trayo nang kerku ipi Kheiñ kordor ya kata kaba pipi dan haga jing em belai kerku ipi ngin sai kendo pat ko bless you amen.